Escoban ai mo yêu boleh la sha scoba yang hilang barok kat mengelawan don nak ke kentan ke step ke bentah. Escoban banyak don ringkat tapi sesian pan. Banyak scogo yêu boleh la sha scoba yang ah. Wei ni ke shekri ke berit ke jong play. Banyak banyak shekri kan tak banyak banyak sam. Jaga tin ke jong play yang ke step ke bentah. Banyak ngadon dia ke dok mot banyak don ringkat pi ke shisha nak ke por shekri wei pat. Kung kaken hon di shekri barok tu. Andai nomor bangaru ngadon nak ke shekri ke wipat ke shekri dari negara gadau menjual apa yang don peringkat berpi agak ini sisa di dia kenai ada ngambak lah ke litno impostor lah pun yang abangan sim ya ka bentar ban ai ke shekri ni bagai tin ke jonglei andai nomor bangadon ke program namla pada sim bentar ringkat berpi banyak sim misalnya agak jempenian ke jonglei Pak akin ke kemudian tayo ke balik ru ila phone biang yang mereka semua penmaaf di pastor akhirnya ke por bat kunjung ke syukri barok kawai akapor ke phone lingkong yang namanya akapor ke bangang langton aka fasting kamju ra aka mobile phone aka abangadon aka fasting ngadon aka 3 days fast tiga phone yang aka ba absin ayo iya aka sing Sunday and dalam it ndaka po yang ko makha arbaji sting senya dengan phone iru nomor kala dai shipping senya dengan orang phone pak alasya mister tengok yo on phone ni dai lah ai gani ke bentar ni scam gani ke po kalau piang tam kalau beli kuat ban ai fresh api di kon ke jong beli di badon hage ke shake ke start dan nama kita ai ko beli ni kong pastor ai bai pala ai bentar le menga ke khidmat ke bentar bangai orang sim bentar bagi sam ke tim ke jong beli ke step ke bentar ai ko beli untuk ikong chắc cũng ai ko beli ikong ai kayin ke sem ke ji barok ko wi beli nang ke khui pi pinang la ban shekri utrai kam tam ban yalam me ke ni ke ji shekri bin pendep ke ji thmo ke jong beli bat kum ju ai ko beli ke men ki para ke jing kum ju ai ki balawan lang nang na Shillong na du ni yalam ni ka jing mani ke jingaro bat kum ju ba ban ni beli lam ke ji shekri ke step ke bamenta bat mapiru barok kat gela ondon na ke step ke bamenta ai ko beli pi ha ke kerteng ke betiang tam ka jong utrai badulong pendim ba ia tam jengi o Jesus Christ ko manglaong ni pi kani ka jing shekri ka don bai aga dok mot jong nya kwa ban ye don ringkat bat pingan ong ni pi handai namar bangiru mi don na ka jing shekri ka ke jaka snong jengi mi don ka kenhon ka bang man ka sing sejan ni don ka fasting pada ka ju ka por man ka sing Sunday ni don ka jing shekri kum to ha ka por san ba je jan mi dei na ka daw ngahapan sim mi ka jing kit kli ban ya don ringkat ru bat ka kenhon ka bo play la penyeng hapo jo ke snong ka jing hang di hawa ka dan tingi ai ngo yo play ho agere ka kenta ko malong bangal yo pat ke por mi don ringkat bat pi ho ngadai ru unong hikai school pen pau ka jing sha ke step don ka program hala ka jo ka balang Henry ngala IT no ai perlok janga bin yarap lem yang amang ong i bangan don ka program bangan sim ban yalam ke tin ka jong play une ude benai ubang pun kamba na ka we ka sing Sunday sha ka we pat ngadon ka program le si baro hagin ka hadikan te ka tayaw ka banwan ru ni don ka program hagin ka we ru ngadon ka program sha tai sha West Kasi Hills bangile banai ka tin ka jong play bat nga kwa ye pi pin pu ka jing dwai na ka la jong aru kum ju ngani thu ye pi ni don kum ki shekri ka jong play ki biyeng ban sam ka tin ka jong play ka don ka thama ha ka berthai ka ba kan jaman sim na ba ka tala ngit scam bada ka jing krishan ka jong pi ke be it ka jong play bada na po de ka jing shekri u play nya rap bangila ban pendek ka jing hot ka jong play bat ngaru ngan ye bu ka jing dwai na ta jong pi kum ka jing shekri hapo de ka jing shekri hang di hapo panusla bat kum juru sa Shillong u play ni yalam me ka prayer and deliverance ministry baganang la syaban pendek ya ka jing thmu ka jong play te hang ka por ka bamenta ini apoino sa ka tin ka jong play hang ka step ka bamenta ngadon ka way ka kubor ka end times message lani ka kubor syapang kini ka sngi ka bakhadu bat ka kubor ka dei bakumnong in penkre ban ap ya ka jing rong no ka jong utra ban don benta ha ka jing rong no ka jong utra ngam tiap balai bau play upu aga donut ka jonga habang adang don aga jing duai kat bang adang duai aga jing shisha ngala pen kre iki wei pat ki kubor bangan shim ne ke benta aga ke step pan sam shi bikum ki kun ke jong play henry play ula shon aga donut ka jonga
Bangan keren ya kena ke kubor. Bangin penkre ngilong ke bela penkre. Bani shem badu hashi teng sun. Pitim niam ke bayat ke jong ble. Ngedon ke sni ke bakatu, ke second ke bakatu ne ke bakatu. But pi ke jingnang pendep ke jing tho jaga tin ke jong ble. Kamtam mentang ila rong shun snem arjar arpun riu. But ter nginang rung ru. Men shem snem ngalayok ban keren ne ke wei ke jaga. Ania tu ipi ngalayok ban puli ke wei ne ke jing tho. Kata ke jing tho ka ba tho ka ba ya tu shapang ke wei ne ke jing tu pa. Ngam tip kanungot na pipitip bahaga por ke jong Jesus Christ. Kita like and hon kini ke brio. Kita like and hon ke brio. Bat kita ke like and hon kita ke baningkong kita ke Parisi. Ke baar kita ke Sadusi. Nget scam barok ni ke ju asngau ya kata. Bat ke balai ya say pinom ju asngau ya kita. Kita ke isins. Kita ke isins la omba lalap thama ya ki. Deh haka snem khat kandai spa sang pupra. Haka wei ne ke jaga hapok kumran. Harut jaga duriau kabayam. Balaong bahaga daga jaga harut jaga daga duriau. Laong balalap ya gawai ka scroll. Kabaginihi ki priu ki isins. Kila tho ya gani ka scroll. Bat kila thol pa shibot pa ki jinga thol pa. Haga bakum hak ya ki jingjia. Chat. Ki jingjia ki bangsa jia. Haga berdei hi barok gawai. Balaong ba kini ki isins pun ki theologian ki batai. Hot nyangan ju smart ban puli artat igi jingtho igi history ban kom ta ter habala batai shapang kini ki isiens la ong ba kini ki isiens ki sa akene ke duriau hajan juga duriau ke bayang ban ken perpang ya de balai kim pau haga tin ka jong play kala ong ba kinung tho ki batai namar kini ki breu kim ton e persha ya Jesus Christ bal ong ba Jesus Christ kinung batai ki batai uju pelut por bah ko por ke jilong kena ke ju bat kini ki kenhon kini ki isins balong bau Yohanes nong penbaptis udai away na kini ki kenhon jong kini ki isins balong ba kini ki priu kim ju akle bat no ki shong ba kerbang harut jong kini ka dureu ka bayam namar ki pen kerbang ya de namar ki de ki priu ki balong highly spiritual kiri kentang ya laga doga jingim ka jingi hadu kata-kata lada pin puli na ka kitin ka jong play ka gospel ka jong Matius pin shembau Yohanes usa aga riklau pia ka riklau ang to kade kamde ka to ka badan klau andai lada pin puli bha shpang ki history ka riklau ni ka teu ya ka rishyam shakaru ka jaga sepori Israel patlaong ba uni Yohanes nong penbaptis ro ong ka kitin ka jong shong aga riklau shini rishyam ringkat bat kini ki isins kinong thok ki batai kumpa balaong ba kini ki isins namar ba kidai kita ki ba imban ban kerpang bahai la de ki record bahai la de balaong ba ki yo e ke encounter bat kini ki angel haga perthai ke ba ke jaman sim balaong ba kali yo ban thok shipun ki shpang ki jingjia ki ban sajia haga perthai bat ka wai ne ki jinga thulpa jingi ki isins ka dai shapang uni usnem arjar arpusan no balalik no kia thulpa usnem arjar arpusan undai usnem jaga jingstang jaga jingkot bau beliu unshim benta khatu hasla jonga ne ka perthai pidang lingkong abang apule shpang ne ka prophecy ka ba ki isins ki ya thulpa ngam dang ekhan ne kata handai shwaban kot uni usnem arjar arpusan ngan ya thu ibi abang apule ki jingjia saudong jaga perthai kamtam habaka Algeria ngatip barok ningi isu juas ngau shpang kari Algeria bagala kala ordain lade kala thum ya minister AI ubaning kong aga percaya barok kawai pi menta kini ki AI kelas dang bah ban push bat kelas dang ban shim benta haka percaya barok kawai la kalau ngakarwai ka siau la kalau ngakatrai ka kata bat kumta perter bat kini ki isins ki la tulpa banang ni syakmat ubriu unom yo shu bane shimbenta hasla jaga jaga pertai bagi ni artificial intelligence kende maki ke bansa shimbenta haka pertai barok kowe kapan kendit abang apule kene ke history batnang ni shekmat pinang yo ya ke batamai ke banang jia ke bagi ni AI ke sa shimbenta hasla jaga jaga pertai namar katangi im magi second ke bakhatu ke ke jongle lanang pendep ya ke jingtho jaga tin ke jongle andai hagan ka por nga kwa bangin penkre ya ladi shwa magada ka por kan jia nang bangin babi enda kata ka por kan jia bangin ya shem bar utrai jing hateng ya shiting sun bangin lek ringkat ru hakata ka jingrong no ka jong utrai kan mo ka shti shi ke hebru kan no ka shipo ka khot ka balai punya ko
Namar satang shibit uta obawan unwan pat unom pentot ong gagtin ka jumble satang shibit unom uta obawan unwan no pat unom pentot dalele ruem namagatanga kwa shwa bagan sedang igene ga kupor ga kupor banya thu ipi sha phangawai ke jingjia ga suntanat haba ka puli ga sound gospel ga ju ish pangutra ju Jesus Christ haba aye ga jinghikai sigi pat ba uju sedang lagi parsi para gani ka step kam tarung aku akan sedang na gawin na ke jingjia balaong bahaga ni ke jingjia ladon way u businessman udah businessman udah uba kai udah exporter na gawai kari siya gawai pat pihak ka por handai na marba ompat don lingsoy haba mud ban lek jinglet na gawai kari siya gawai pat kilet teki chat bat kum tater ka simpor teki banai teng lelei lada kam slem kendiang lading kidang kam bun kam syagara ke jaga ka kabigilei ka simpor adu isi teng snem ru ban pendek de kam banwan pai nagara ke jaga ka bagigilei balon bro ne businessman ru udon naga bukum kada ka por kene ka jinjia ka bla slemba bat ka banga jukren ru naga we ka por syaga we pat abang lei ban yalap de tin ka jumble balon bro ne businessman laong ba judon hayin Andai uladon baik segi jaga segi wei pat kiri jaga perten. Andai uladon hoi laga family uladon ikon iwe it temen si manu kata. Uladon ini ikon beri kidon lainut i hayeng. Mau ilok jemu pat ini ikon wei it temen si manu kata. Pat ini ikon ju ula ong bahak wei kepor. Apa ini ikon ju idang dam dris nem kerta. Ulah hapan lek jinglet sekari ke bejengai. Paratin ba wan pai naga jinglet ke jemu. Laong ba day kon ni recommend hadu kata ya kada kejuan pai pat ka jung pa juni namari lala pani siem biang madu pa palong ba kapor kalayat kumpa kala day kapor mo dong pa un mi no biang ban lei biang sa kada jaka ka mo day ban lei ban pendek ka kam ka jam jo bat tikana un kumpa saja deki banai deki hindreu nyo banai kumpa palong ba shwa un mi ulado ulada day kon jo namari day kon ro ila item siem ro kumpa hadu kata Namar utau paru udon dek kata keju kejingit nanti ikon jo. Pat shwa pun mi nege jaka. Ide ikon ialah bat nege kejat kejung utau kupa. Bari ialah om papa lanu bepingwan pai bat. Namar ngaso kenjak palak depa. Bangan don chani klem mapi. Dia utau kupa banyak tu ia utau benai November, December. Kasyem sitom miu. Namar ini ikon idang rit balat. Impat snutu ladang unya tu i. Bangan sawan dan benai November. Itu kon impat sultu ya kata. Te ban yang tu ya kata kapor kamu unwan. Te ulah perkat sipang. Ban ulah mi seplau jo kira yeng ka jo. Udan wei uding wadan apo de kira plau. Ong kon pech ni. Enda pio I bagi sla ke jo ni uding kila sedang ban hap hamadan. Kanau kata kira kapor ka bangala sedang ka bangalajan banwan seni. Pada enda pio I bau ni selaju ni uding ulah haplut hamadan. Kata kade kapor ka bangan wan no artat. Syie. Te kumta ite kon man gasgi. Marsin kina batiak peran di lece pelang. Ban baik yau tau ding. Yo bagi selaju kila hap no ni em. Bai pai ni wan no syie. Man gasgi. Kayat gasgi kumta kayat kata yo ka benai. Hakwe ke step kat bai dang mi kumta. Ban ap kemi nanti bau tak kisah ke jauh ding kin hap. Laong bagi sisa kena kesla jong tau ding kena sedang banham ikun halade namar kadon sakawai ga bau pa jeng iu ya tu ai pat kata kalong ba endap yo I bagi sla ke jong ding kela haput amadan kata kata ga bor bangan wan no arta enda haba kumta kaya yang gasmi ke tayo kumta hakawai ke step ke sla ke jong tau ding kela haput amadan kumta I mare nanta ban lek sepo yang ban kaang ban khot email jeng hi kalong Mei ipa inuan no artan syeye palong bah katai katayo upa jutai kon ulawan no syeye palong bah kena ke jinjia kapen palang ni ro pikan mau ni am gospel ka jong Matius kalong ka pa arbusau na ke khot ka basan la dangam bakla gospel ka jong Matius arbusau ke khot ka balai pikan mau bagi kisendran ke jong Jisu la ong bah kat bodang syong alor jong lum olip Kakten ka jaga kaya tu ini bagi sendram juki wang jar hau Jisu. Ban kali o ko kanran. Lano bagi ni ki baro kin sajialom.
ban Jesu ban ya thu ya kada ka por ka ayom ka bapura bon wan piang sisin pat sasla de ka bertei ka syam shitom yangi kum kibriu ke bakin jato na bar ong ka ktin ka jong play ba sisni au briu kalong shihajar snem ka sisni au play kalong shihajar snem ban ni kibriu bat kalong ka ba syam shitom ban patai ya kada ka por ka ayom ka batikana bangin snothu kum kibriu bat ban snothu ya ka ba kum kata ka por Jesu lihat hu iki lihat hu iki kini ke jinja banda beli ya kini ke iki barok pagi sedang banjelo tipang ngalaja hajan dong Jesu lada pin puli na kadoga gospel ka jong Matius kadong ka arfu sa pension me kini ke jinja ka bong Jesu ya hu iki sendran ke jong kadong ka balai bong ka kitin ka jong play ke sendran ke ong hau tu ya hu angi lado kini ke iki ru kin salong bat ka bakumno kata kadak jaga jinwan jome bat ka bawai no kene ke bertei teu Jesu lihat hu bat ula ong aki to somar ba uno nong syukur ya pi na babon kinwan na kerteng janga kinong mga okres bat om tang kata pinyo sngau syapang kitma bat ke jingbana syapang kitma ndai to somar pi wat suslai na bagadei ya kini ke ibaro pakindong ndai ka bakot kam panja pinyo sngau ke nem sniu bat kum ta terter ndai ka dei tang ka jing sedang jaga jing jenjar kano tali kita mang ngeliok snow kum kikon ke jong play kano tali kini nem snow ngeliok snow ke jing yap tem ke jing kinyo juma ngeliok snow kum kikon jong ndeng Jesu wong kan mau kini ki jing sedang jaga jing jenjar ndeng ka wei ka mau pentikna kalong ko mau udah kupai ini kon wong ndang pi bagi semakin sahabat Ramadan kata ka dega por bangan wan artat kama penting na bu Jesu wano artat kadai ba andala ya lap ingin ka gospel laga bertei barok kowe kata kadai ka por kabangan wano artat pitem dia mi im maga spasnem ka ba arpoi hakama ka jingalap jaga ya ka gospel la ya lap bone hakum gane ka sini ka bangin im menta bom dan syuk ki kendong ki ken shrot ki ba ka nega juk jaga jing start science and technology baga internet kamla bandrong pi ki jingalap aga mobile ladangin pli ga mobile ka jing kila ronglot syaparo ki kendong bat ki ken shurat bat kene kene ka wei ne ki dak ki shin ki ba kwat e ka ba penpao mau trajing sawanno hakado gono gesi ka bangi gimpoi berkat nama kata ban penkre ya kata ngakwa panyalami ka de gepor kumno bangin lek rong bangin yo pediang ya ke jing rong no ke jing utrai ngan shim ka norim jang ha ke step kam ta na ke sti shiki hebru kalong ka basau ban ke khot ka baningkong ka city shiki hebru na kalong ka basau ban ke khot ka baningkong ka bong kumni na markata tong in shifting habarang sa ke jing kular ban lek sot sa ke jing chat hat jo yo kumno re kumno uno nabi om imat ban om god shaka ong kaktin ka jolay na magata tong in shifting habadang sa kata ka jing kular ban lek sot sa ke jing chat hat jo yo kumno re kumno uno nabi om imat ban god shaka pi unong tho ya ke ka shi ke hebru habong tho e ke ka long ka basau open kan mau ding kong ke kon Israel kan mau ke kon Israel haba ki mi na ka riklau ay na ka ri Egypt ong kaktin ka jonglei ki mi kumba lai million tam ong kaktin ka jonglei da ki million ki mi na ka ri Egypt bat kan mau ka nonget ki boy se ka ri joga jingkola la ong batang arngot ki ba mi shisha na du ka ri Egypt ban boy se ka ri joga jingkola tang arngot ki ba boy se ka ri joga jingkola bat kita ki u Joshua padukan kaningot ni don na kiri klip mat joga ka step ka bamenta hon let's say don na bring jinging ali ya ka jing padim na utura Henry kanungot nangi ini opdiang pat ya ka daga jing jat hat ke utura aga jing ka jing pat ka phang pan ka khubor jang aga ka step ka long kumno bangin long ke bala pen kre bandrong se ka jing jat hat ka jong utura ko bang long im ma ki second ke bagi don kam palat hon ban pen kre ya ke jim ke jim hasra to ke berarti ngaman kata hagri ke por ka kwa banyalam ni bangin ngam ni ke ka kubor bangin penkre bangin besut se ke jinjat tak ke jom trai ka kwa banyalam ni ke kitab Leviticus se ke kitab ka berem kalong ka ba arpulai de ka khot ka basau ter phin yang tu ngan kren ni ke nyong tli ke jing khawai nem je ke jiu net skam baro ada deng jing ki mejo kine ki mejo la ne ke jing khawai nem ke ba khamat e je ke jiu
kiba hang ne ka don ka jing kai ka ba krau bala dangi kwa ban yo mat la ne ban don bentah ka jing rong no ka jong utrai ka ne ka jing khwai niam je ka jiu ka ne ka bentah ka bang don kam ba ban skau thu kom ki khon ka jong blei pi ka ke nyau tli ka jing khwai niam je ka jiu han ringan kren na ka ne ka step kam ta tang sau tli ban yang ka ta lang ye ka ba san na ka ne ka step ka ba bentah bangin sot cha ka jing ja that ka jong utrai ni don kam ban pendep ya kini ka jing khwai niam ke bau blei ulah betah ke kon Israel bagian pendek bat mangiru ni dan gamban pendek kom ki kon ke jong blei ke badagi Israel ke bagian zaman sim bat kawai na kini ke jing khawai niam ka baning kong ka jing khawai niam ka de ka pass over hakak ten paring lani ka de ka jing khawai niam jaga jing lai pi ka de ka jing khawai niam jaga jing lai u blei ulah pa ke kon Israel bagian rake shwa artat bagian mi negeri Egypt bagian late shagari jaga jing kolar u blei ulah pa ki bagian rake ya kene ka jing khoi niam jaga jing lam shwa bo ulin plat no eki bakin mi no negeri Egypt pi hakaro ka por ka don ka por ka bakotit adu kata-kata ke kon Israel ande ubli na marga jing et ka jingu habo ya snow ya ka jing kang de kon Israel u ya snow ya ka jing doai jiki mi la batsi na kata ka jing penshitong ka bahdu kata-kata jonu sim pharo jaga Egypt ubli ulam say Moses bo late ban plat ke kon Israel balong bai kene ka jing khwai niam jaga jing lai lak rakhe ya ka hau pnai u baningkong haka singi ka bakhat sao jong tau pnai ni kong haka banok ka singi la da pipuli na ka kitab Exodus ka batai company ya kene na kal nong ka bakhat a ka batai pnia pha ya kene ka batai shai shpang ka ka jing khwai niam jaga jing lai haka ba u blei u dawai ke kon Israel bakin shim ya wei u kun lang brot u ba janai pha u ba shisne bakin ri u khat sau si bat atin katakin penyap yu habala jangmin bakin shim ka snam ka jong tau kun lambrot kin ta aki shauka jaga yeng jogi namar hakata ka mit u angel jaga jinyap niya ya kari Egypt parok kawai padon penyap ki kun ningkong jaga ri Egypt parok kawai pi ka jinglong kun ningkong ngamdon por ban keren na kere ka klipmat ka bamta singan keren na go ka por henry u blei u labata ki kun Israel shim ya ukul kun lang brot uba janai pa uba shisnem ria ukhat sau si bat atin kata penyap shim ka snam ju ta ai ki shauka jaga yeng jongpi ka jing khawai niam jaga jing la kan mau ikani kon ke jongpi man chwang na parkhat de gani balai bau ne angel jaga jingyap abo ya egari Egypt poro kawai enda wala poi shakaneka jaka ka bashong jaga ki kon Israel balai habo yo iya ka snam bo ya like no na kada ging kabadon kani ka snam nganang berkat bo shifting ya kada ka snam kabadon na shauka to ka ging hendrai ada habang puson ya kani enda habang ala pulia bahai kani ka bentang lap ba kani ka snam ka teu ya kata ya ka snam ka teu ba kata ka ging ro la det ban priap habo to kada ging kamut utau kun lang brok la det ban shim ya ka jaka jong kata ka yeng borok kawai ban yap haka jaga jong kata ka yeng borok kawai kamut abo angel jaga jingap uyan ya kanu kalau ka yeng ka bladon ya ka snam jong kun lang brot usim baik baladep ladep ban penyap iki kun di kong hapo de ka yeng ro pi kane ka ring shagane ka pateng ga jingi haka ba uji sule shim ka jaga ka janga ba jompi ba uno bala pediang ya uji su Christ ka jim ga jongu ba dola pediang ya ka snam ga jongu haba kino ki angel jaga jinyap kino ki mensiam jaga jindok ki mensiam jaga jingkro ki mensiam ki baharu kongjat ki mut ban yat ban shim ban nek don por ya ka jim ka jombi haba ki bek ya bikin yo i ya ka snam jong kun lang prop jong blei ban kin yak lai na ka jim ka jombi dei na ka daw i don kam kum ki kun ka jong blei bangin kot jaga jingkot ka jong trai bangin sut jaga jingjat hat ka jong ka banding kong galong bangin lak ka jing penjot kaban ningkong idan kaban rakhi ya ka jing khawai niam jaga jing lai ka jing khawai niam jaga jing lai ka theu bangin padiang ya uji su ka jim ka jing bat ka snam ka ju ha ka long ren yeng ka jing bangin ka snam ka ju kan tap ya ka long ren yeng ka jing bahaba kinu ki bor jinum ki mot ban le trai kli ani bang ki mot ban wan ya teng ba ka jim ka jing ban le don bor ini ken i ka snam halor jing bat ka snam ka theu bangi ngilai ya na ki kibakakan kibakini kibor sidum kimut ban shim ya kata kabaki kimut ban pendem piki kun ke joble ka don kam lingi na magata
bangin yai deng ba jo ke jing khoi niam jo ke jing lai la da pi kwa ban sut che ke jing ja that ke jo trai ka baning kong kalong pediang yau jisu ke jing jong pi bat ke snam ke jo kata ke ke wei ne ke benta ke baning kong e ka bagin don kam lem da pi pediang yau jisu ke jing jong pi pinom la ban yo ble ban sut che ke jing ja that ke jo trai kan mau pin sa sha le trai kli aga jing ke jong pi pi pun ba ki banget e ke sni ki bakam ya ladi bakila don yau jisu ke jing jong ki belakam bakila pediang yau jisu ke jing jong ki henda ya bai pi pai che ke jing ke jong ki I ko bakam pat don kata ka saki ke mashisha bakila don yau jisu ke jing balai namar ki dang sha le trai kli aki bor jing dom namar baki dang sha le trai kli hakili ki min siem ki babon ja aga jing jong ki kam ne ka pen pau ba I ko baki ki pat shem shisha yo trai ki pat pediang yau jisu ke jing ke jong ki pi ka jing khawai nem jaga jing la ke don ban pen kan mau yang I hakili ka step ka bamenta balada pi la don yau jisu ba ka snam jo aga jing jong pi om don ka do ka men siem jing dom ka bala ban ka takti ya ka jing ka jong pi ko ki khon ki jong ple kan mau ha ka perthai ke ba ka jam siem ki dan bonjat ki spirit ki men siem bat kan mau ublei ula shna ula penlong ya ke teknologi ka perthai ke ba ka jam siem badai de ka snam tangga snam ka jong jisu ka bala ban penyak lat ingin ke men siem ke ba bonjat bakin le try kli aga jim jagi ka klip mat ka bakin dikin pet ya ka jim jompi haba ki yo I aga snam kin yak lat na ka jim ka jompi dai na ka dau debit aga jing roi sam kandai kuwe wong bah ka hasunda jome shi hajar kin kalon shi pau hajar kin kalon ba tiga bon jome shi hajar kin kalon henry kana wan hajar jome aga tin ka jompi balai namar ka snam galadon aga jim ka jonga baraga jim ke jompe nama dah kare ke step kam takalong ka pon ka bagi don ka manyin kum ki hon ke jompe hatong la don ni em ke snam ke jong jisu hatong ni lo ju pedan kam ni em ke snam ke jong jisu ke jim ke jini kala yo jaga ni em ke jim jini lada kam yo jaga ngan ong ye pi ke dan shibon ba ki bor jidum ki batang le trakli ke jim ke jompe kam kinti nama kita ai bagai ke step pin mi ne ke jaga pin mat ne ke jinglat ke bashisha ke jim jompe pin rakhe ha ke step ke jing khoi nyam jaga jinglat bat ka jing khoi nyam jaga jinglat ka long ba pin don yo jisu ka jim ke jompe pin pediang shisha yo ka don lot ke jompe bat ka snam ka jing ha ke jim ke jompe bat pin I om don shi kalau ka bor jindom ka badang la ban ne try klik ya ke jim ke jompe ka baning kong ka don kam kata bat ka baar ka dei ke jing khoi nyam jong pu ba khren tiak lada pin pule na ke kitab Leviticus arpulai de kot ka basau ter pin shem ke la tho atoi ke nyau tri ke jing khoi nyam ka ba ar ka de ke jing khoi nyam jong pu ba khlem tiak la ong bai ke jing khoi nyam jong pu ba khlem tiak la rakhi kerki hadu kata namar man sindep rakhi ke jing khoi nyam jaga jing lai kum la shai la rakhi no hi ya ka de jing khoi nyam jong pu ba khlem tiak ba la ong ba ha ke jing khoi nyam jong pu ba khlem tiak la rakhi ba ublei la dawai ki kon isel bakin shet yau tau yau kapu ba khlem thiat bakin bam yau tau kapu khlem thiat nyau si bak om tang kat pa kin weng lot yau thiat na ka yeng ka sem jigi baro kin wat la da don thiat aga yeng kin pen mi lot kin bread lot bakin thang shabar yau tau thiat katang ka de ka jing rakhe jong kapu ba khlem thiat pi ka jing mot ang ne ka long ba ni don kam ban bread lot ya ka pop na ka jim ka jigi kano ka ba wit aga jim ka jongi gidan kam ban bread lot na ka jim jigi ka jing khoi nyam jong pu ba khlam thiat ka pheu ya ka jing kala ba mot ka ba shisha ba kano ka pop ka ba ngidang bat aga jim jigi gidan kam ban bread lot na ka jim ka jongi kum ki khon ka jong play lem da kumta compare kat no pila pliang yo trai ka jim jong pi let's say pila ong ba pila pliang yo jisu let's say pila ong ba pila shem ka snam jo ha ka jim ka jong pi la na pim kala ka ba mot na do ka dot not ban om tang kumta ba pin pen yap no na ka do ka pi chune bro shiketa ba pin bread no ai ke pop na ka jim ka jong pi ko magi ki khon isol ke bread no ai ke tiak na ka yeng ka sem ka jong ki bat kum jo wat na ke jingbam ka bagi bam ki bread no ai ke tiak na ke jingbam jagi bat ki bam na ke jingbam ke ba klem tiak lem da kum ta ngan ong ni ki khon ke jong play pinom la ban rakhi ya ke jing khawai nyam ka balai kan mau ni don kam ban kala ba mot na do ka do ngot jangi ni don kam ban yai kala ka ba mot na ka wei ka sni she ka wei pa kan mau ka jing kala ba mot kam dei ka ba jia pang si sien kum ki khon ke jong play ke dei ban jia man ke sni
Kan mau ka klip mat ka bu Jisu rung aga download ka jengi. Ka klip mat ka bangi pediang ya ka snam ka jong Jisu ka jim ka jengi. Kadai kata ka klip mat ka bangi don kam ban stang ya ka jim ka jengi ban kala ka buat na ka we ka sing shi ka we pan. Bangin bread ya kini ka tiap dei na ka da la rakhe ya kini ka jing kawiniam. Hadu kumba nyausi. Ka batheu ya kini ki ayom. Ki ayom ki bau beleu labu kan mau ki don nyau teri kini ki ayom kini ki h ki bau beleu labu aga berthei bat ka ban nyau ka dega por jaga jing penkot ka bun sa penkot artat ya ka dega berthei borok ka we bat ka dega theu ba kat bangi dak im aga berthei kat bangi dak beleu dak pensa ingi ni don kam ban ye rakhe ya ka jing khawaniam jong kupu ba klentiam bat ka bamut bangi dan kam ban bread ya kita ki ba wit na ka jing im ka jing nomor kan mau kum ki khon ka jong blei let's say akan ka klip mat ka ba men tapi don ya ka pop ka bau blei uyo i ya ka download ka jong pi aka klip mat ka bau blei pen kendu ya ka download ka jong pi apa pi upi pi i ya ka ka pop ka bau men se ba ko open i ya pi kalau ban bread ya ka ka pop pini i nang ta u blei sarap i pi sya ka wei pat ka kerdan jaga jingkala ka ba muat ngan ya tu i pi nga hadu kat ka ka step ka ba men ta u blei dang dawa shibun ki ai kai kaya bang dang don gamban kelang ka bamot namar ke don ke jinglong ke bangi ni don ke bo play la daun petat bensin sin petat ke mau kalong ka ba adu kata-kata bangin ya chekmat kum ke kom ke jong play hande u play ko ba ka tin ka jong play u play u play long ba start adu kata-kata u play u ingi u tip bangilong tang ke pre ke ba ke jodok ke ba telot bon u play ya lam ni suki basuki dei na kata-kata wa ong ka tin ka jong play u play ju tet ju yo play palat ban yang gabor ka jong ringkat bat kata utawi galat ban pelat yangi ogak tin ka jong play dei nagara gadau man ka singi dot kam ban rakhe ya ka jing khawanyam jaga jing lai bala dengi kwa ban mat de ka jing rong no ka jong trai man ka singi dot kam ban bekre man ka singi dot kam ban kala ka buat pitiam em balai bagi kuang Israel apa kila mi nagari Egypt kan mau ka jing mi nagari Egypt ka dei bakila rakhe ya ka niam jaga jing lai barok na brenji ki kelar ke kaniam jaga jinglan barok na ki kelar don nega snam ka jong Jisu aga ying ha ki shauka jaga ying jongki ndai haba ki mi nagari Egypt kem shim tre pat bagane ka jinglong ka jinglin ka jingmot jongki kan kala kem tre ban pen kala ka jingmot jongki na kowe ka singi she ka wepan dai kata ka babat eki bagen barok na ki ke babon na ki yap no agari klau ki don sa e ka mindset ka jingmot jongki no Egypt kiai kan mau be ya ka Egypt na ka singi she ka wepan tuk tak haba ki mat ki jinge kato kan ne haba ki mat ki jinge le ka jim kila kanyom yo Moses kila ong ka khamha bangin yap ha Egypt hado om dan jingte ha Egypt ka ba khamha kila kanyom yo Moses pat kom ta ter kim tre ban pentema ya ka jimut jiki man ka si dai ka ne ka bala penong ya ki bangin yap bon na ki kila yap no akari klau ong ka klin ka jong play pila dangi kwa ban sot cha ka jing japat ka jong trai gidan kam ban rakhe ya ka jing khawnyam jaga jong kupu ba kritian na ka wei ka sini sha ka wei pan wat hon ba pila pediang yo Jisu sisian pila pediang yo wat hon ba pila don ya ka snam ka jong Jisu u play u dawa ya ka jim ka jungi man kasli hadok bangina kot sa ka jing damren yen ka jong Jisu Kristus hadok bangina long ka daga balang ka ba klemsti hadok bangina long ka daga balang ka ba don burom namarkan mau Jisu unwan shaw unam wan shaw ka balang ka basti unam wan shaw ka balang ka bamdum ka bamdan burom handai unwan shaw ka balang ka ba klemsti ka balang ka ba don burom wa pasal Paul ya tu agak city jauh sikenong episos uang ya penseriam ya ka balang ka jung batni bat kurim bat kanong le kurim bikin mau niam ka sti sikenong episos ladan pinpule ka klet egara kanong ka dekot ka city sikenong episos kanong ka basan ka dekot ka ba apostol Paul penseriam ya ka balang ka jung kung kata kanong le kurim piu Jisu mo siem ya ka balang kamut usin ka por ka bandang don ka apring ka pop ka babon ka renjan ka tengit handa bo usin ka ong apostol Paul upen khoi upen janai ka hadu bakan dalong ka taga balang ka ba klemsti ka balang ka badan burom ka to kan ka basan ka ka ar ter ka kamram ka tengah baru tengah ka to ka nuksa ka bo apostol Paul ai haka jinglong upen iya ka nuksa ka haka jinglong ku tengah bat ka tengah kum juru usim yang di kumu tengah
Bani ka balang kum ka tengah ka bani ka nonglek kurim ka jo. Piu Jisu mau shim ini usai ko pen ko ini man kesni. Dei negara ka tahu don kam ban kala mut man kesni. Balaneng kwa bandan bentah ka jing rong no ka jong trai. Idan kam ban raki ka jing khoi nyam jong pu bakren tiap. Bangin kelang ka bamut ngin bread iki bawit na ka jing jungi. Habu mensim u ka dau ya ka no ka bawit na ka jing jungi. Ngin kloi ban bread ya kata. Pini pinyat na ka jing pen khot sa ka jing pen khot. Pinyat na ka jing pen janai sa ka jing nang pen janai. Bat pini pin boy ban long kata ka balang ka badon burong. Ka balang ka bakrimsti. Ka badon ni ka bentah. Ban ka ban sadon bentah. Hakada ka jing rong no ka jong utrai. Pika pa ka ka jing khoi nyam. Jong ukpu baklem tiap. Lada ki kwa bandan bentah ka jing rong no ka jong utrai. Raki ka jing khoi nyam. Jong ukpu baklem tiap. Bat ka jing khoi nyam ka balai ka jing khoi nyam jong so ningkong. Ka jing khoi nyam jong so ningkong. Ka jing khoi nyam ka boleh utawa. Ye ki khut Israel makin raki. Enda habakila boy syakari jaga jing kula. Pia ka klip mat ka bang ngiladep ban pendep ikini ki arteri. Ublei unra ini nakataka jaka ka bangim long ayai unra ini syaka bangi ngilong ayai. Bat ngilong kita ki sok ningkong ringkat padutrai. O ka tin ka julun nagi si ka ningkong si ka nong koren ka long ka bakhatsan ka ka ba arpau. Bang Jesus Christ udah utang sok ningkong. Usok ningkong jaga jing ipat niki bayang. Pi udah Jesus dei mau ban ningkong e. Ubalayo jing ka arjin ngala batong kumta. Dei mau baning kong bater nang ta mangi barok idon kam ban yok pediang ye ka jing ka arsi na ka jim ka juni pikan mawa ka gospel ka jung yonis ka long balai ha ka jing kren ka jung Jisu baru Nicodemus ka bang Jisu ong yung Nicodemus lebak hapat ya me menom la ban yo i wat ban yo i ka hima ka jung bleru menom yo i lemdak hapat ya me pingi dei kini di Kristan joga deka ya joga jing ai ngile kita kinong malay korim joga jing ai ka jong utrai ba haga deka ya joga jing ai baro nangi umen si mako jong lim shong hapo jong apa jong pi kan mau baro na blem jingi umen si mako jong lim shong hapo jong om dei shu kum ka doka ya ka balat lek no ka umen si mako jong lim shong tang hakikat to kat ni unom la man shong baro dei tang ki prophet dei tang kita ki priest lani kita ki lingdo bat kumju dei tang ki sim ki balak ban yok pediang ya umen si mako aga jim jongki handai ki pat bang ki nom la ban yok pediang ya umen si mako aga jim jongki handai hakane ga ya ka bangi don ya ayu si shai no blei jongki bangi don haka bagum ga ne ga ya baro nangi ngila ban yok yo umen si mako jong blei bat idei ki so ni kong ke jong trai baladangi ngila pediang si shai yo trai ga jim ga jongi baladangi ngi ai beteng si sha ban ya ban ya aga jelam haga jimpeni bat haga jingkala ka bomot ka basisha na gawai ka sing siya gawai pat ubleo nang ay pendam ingi uman si mako nginong ki so ningkong ka jong utray nginong ki so ningkong ka jong utray bat ngilap tikana ka bat tikana ka long ka ni gawai papi pilan don pa habne ka beneng ka don hapi ki kon ka jong play ngaptip ka nongot na bleng jingi ngi jumat bat ya ka jingkamen ka papalat ka jing simpang ka jingi nyemat dia kada kajing sok ka papalat dia kajing simpang ka jingi kan mau nada pipi don haka jindon ka jong utrai kata ka di pinyok mat dia kajing kamen ka basisha ka ba om don mano bala ban skong thu nami ban patay ya kada kajing kamen ni joroi pai kada kajing rai ka bong jing kamen na don pertai ka bla ban ai ka pi na pila mat dia kada kajing kamen ka klip mat ka ba pipi ya ban pedeng ban ikla ka bamut ni rakhi ya kajing khayam jong kupu ba krentiat man kasni pin kala ki so ning kong ka jong utrai kamut ki pergi ke berat temai shisha penyak kita ki pergi ke berat temai shisha bat pilih shisha bagi no kini ki porci no kena masuk kan kita pilih shisha bawat ke pertiya bagan pet ya pi kan yo iya ka jing shai ka jong Jisu haga jim ka jong pi bak ka dur ka jong Jisu Christ ka pau haga jim ka jong bat haga jim ka jong pi apa pi pilong kita ki so ni kong ka jong utrai beliau khot ini nama kita baladangi ngi kwa bandan bentah ka jing rong ka jong utrai ni beteng banyak kumpa ni dei beteng banyak ban rakhi ya kini ki so ningkong ka jong utrai kunju bangin dia mi no
Mo ko mga ong mene ngin rake ka jing khoi nyam jong pu ba khlem tiat ngin bread ya ka pop jing man ka sni pat abang bread kom ta ka pop jing man ka sni ngin rake ru ka jing khoi nyam jong so ning kong ngin rake ka jing khoi nyam jong so ning kong bo ble mi pat ngin man ka sni ngin mi pat naga batmai shaga jing tmai naga burom shaga burom naga bor shaga bor pat pi piat naga jing job shaga jing job haba pi pila pi pendek bet ya ka taman ka sni kaban kong kalong pi pentikna ba pi traki ka jing khoi nyam jong pu ba khlem tiat man ka sni pi bread bet man ka sni pi klabut man ka sni pi bread ka ba wit na ka jim jong pi pin raki ka jing khoi nyam jong so ning kong bo le pen mi pat e pi man ka sni pen mi pat ko bang long mene naga ba thamai shaga ba thamai naga burong shaga burong naga bor shaga bor pat naga jing job shaga jing job kan mau la ngai penting ban ya e kata sarake ka jing khoi nyam ka basao bat ka de ka jing khoi nyam jaga tayo ka jing khoi nyam ka jaga tayo ka ong ya ka ba ka de ka jing khoi nyam jaga jaga Pentecost ki khot ya ka jing khoi nyam kom ka ka Shavuot ha ka tin Hebrew ka de ka tin ya ka de ka jing khoi nyam jaga tayo la ong ba ki kon Israel ha ba ki rake ya ka de ka jing khoi nyam jaga tayo la ka tin ka jaga ki thu ingi ba ka de ka jing khoi nyam jaga Pentecost kaktin Hebrew ki ong ya ka Shavuot dan ni 50 ya kaktin paring pal ong bahag ni ka jing khoi nyam jong ka ni ka jing khoi nyam jaga tayaw la rake ka ha ka tayaw ka ba nyu la ni san pau sni hatin balade ban rake ya ka jing khoi nyam jong so ning kong kamu hatin jong ka jing khoi nyam jong so ning kong la ni ka jing mi pat na ka ba ya long kaktin ka jong play bala rake ya ka ni ka jing khoi nyam jaga tayaw kamot ka ni ka jing khoi nyam jong ka Pentecost palong bahag ni ka jing khoi nyam jong ka tayo la ong ba ki khod Israel ki wan ra ya ka jing aingo kawe ka jing ki kum ba ken kenya aingo da ka jing aingo pam ka ba tmai ho trai ka ba theuro ba tin ka jing pat ka jong Jesus Christ na ka ba yam bau Jesus la ki uno shabneng bikin mau le me ka to atin bau Jesus la ki uno shabneng u Jesus la hukum me ke senran jo ka de ka hukum kam dai ka jing tha andai kadai ka hukum ka bau Jesu ai ke senran ka jenu wang yai sa a Jerusalem kat on pengkop yapi da ka bor na jero kata kadai ka bau Jesu hukum ke senran ka jenu hagasni Pentecost ba ong tin ka juli hagasni Pentecost ba mensi ma ko jong play oleh yar haga kamera ka bahning kan mau ka experience ka baningkong ka pinsyam ka lo kani ba ka jing haga auso ningkong ubleun ayo men se makot aga jim jong pi uchnai gane ka bashapo jong pi ka jing khoi nyam jong so ning kong ubleun ayo men se makot ubleun unchnai ka bashapo ka jingi un ka deu ya ka jing trot ka jingi un ka deu ya ka jing bom dei ki jing bom lat ka jingi nam tep ka dot na bleng jingi la tangi ya ban teng ka jelam ka jong men se makot jong pi ka experience ka baning kong ka papin mat aga jim jong pi ka long bom bleun tep yo men se makot hapo jong pi kata kadai ka jing khoi nyam ka jing khoi nyam jong so ning kong aka boleh tep ya pi un pen mi pat ya pi na ka wei ka sni she ka wei pat ka mot ki jing long variam baro boleh lau lot un mat lot un pen dekot lot na ka jim ka jong pi ban ka jing khoi nyam jong ka tayo kadai ka por ka boleh pen kop sindon ya pi dau men se ma khoi ka mot un pen da na ma ong ka ten jole da pin pule na ka kitab ki kam ki apostol ka kitab ki kam ki apostol ka nong ka baning kong ka khot ka ba pra Jesu ang endap hendrai pinyo diang nya ka bor and dalawan umen se makot happy ang Jesu pinyo diang nya ka bor and dalawan umen se makot happy bat pinong kita kinong pla yang ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat adu ka bakut jong ka berti pika experience ka maningkong ka mangin mar kadai usot ningkong kabali bo men sia bako jong leun rong apo jing leun pep yong men sia bako apo jingi kenang bangin la ban pedep ya jing khwai nyam jong ukpu bekrentian kamut abang ni bret lot ya jing melin ke basne ke jing baro pi men sia bako yo blei unang kedeu pi patnang ta pin mi pat na ko ka por sha ka wei pat padan na pin mi pat na ko ka por pi ai thamai pat pin yo i ka jing em ka ju pi kenang kelandur na ko ka smi sha ka wei pat blei sa yalam ya pi papin rake ke jing khwai nyam jaga tayo pat kene ke bo blei unda penkop shisha na ka bor ka jung halor jong pi pen rake ke jing khawai nyam jaga Pentecost kane ka pen qualified ke pi pen yo bediang ke jing rong no ke jung utrai namar hatin jaga jing khawai nyam jaga tayo
ong ka tin kan bai la rakhi ka jing khwanyam jaga turoi ka ba theu ye ka jing rong no ka jong utrai pia ka jing khwanyam jaga turoi ka jing khwanyam jaga turoi la ong ba ka ta ka po la poi ka jing khwanyam jaga turoi bala ong ba la put ye ka turoi babaro ki khon Israel habag yo snow ye ka jing sawa jaga turoi compare ke don ha ka jaga se don na bench ki don ha ka lengka dan na bench ki ke don ha ka yin ka sem ki tre ki kata dan na bench ki mot ban le che ka wai pat kari ka khidmat ka bagi yo snow ye ka turoi ki sange lot ye ka jing le ka jigi baro ban le kiu se ka temple ban mani yo trai ha ka temple pi ka gospel ka jo mates ka long ka ba at pusam ka khot ka ba sam pusam ka khot ka ba sam pusam ka ye thu ye ka ni ka gospel ka jo mates ka long ka ba at pusam ka khot ka ba sam pusam la dangam bakla ka ye thu ye ka ta bong chi suang arut kin don ha ka lekha ya way on wrong no but ya way on ino arut kin don ha ka jing thia ya way on wrong no but ya way on ino ong ka tin ka jong play pi ka bamot ba ka ni kan chia salan sa ka berthi borok ko we let's say sharit sekni kin dang thia henry shane ki train kita kebot chate ki train ki kita ki don ka jing train ka jong ki la rong no ye ki ni shane ngi don ka jing thia ka jing la rong no ye ni pi ba bangin pendep ye ka jing khoinam jaga turoi bangin rong sa ka jing khoinam jaga turoi pi don kam shwa ban pendep ye ki south le ki jing khoinam ka baling kong ko mangala ka deu mene ka jing khoinam jaga jing lan ka balong bangin priang shisha yu chi so ka jing jengi ngin priang ye ka snam ka jo ka jing ka jengi ka ba an galong in rakhi ye ka jing khoinam jong pu ba khan thia ka bot in rakhi ye ka man ka si ngin bread no e galo ko men si mo ka deu ba galong ka ba baklang in bread ye ka ta ngin pen ko u aka jilam ka jo ka balai galong ngin mi pat kunta ngin long ki so ning kong ki jong trai ngin mi pat ki ba thamai na ka ka si sha ka wai pat kunta ngin long ngin yo i shisha bangin ya na ka bor sha ka bor na ka jinjob sha ka jinjob na ka jing thamai sha ka jing thamai ba atin kata u blame sa pen kok ingi de ka jing pen thamai ka ba shisha ka jo da u men si ba ko ya lor jami ba kata ken kan pen qualified ingi bangin dan benta aga jing rong no ka jong trai namar ken mau nginom la na di ban pen kre yangi bangin bendan benta ka jing rong no ka jong trai dei tang u men se ma ko jong play dei na ka tau play ti pai ke ni bagi khon ka jong kinom la ban le na di dei na ka tau ma u hi urung ning kong hapo jengi ban pen thamai lot e ka jim ka jengi bat pangila ban le lem ye ki wei pat ban ra e ki men sim si ki chau u ble pen ko yo men se ma ko halor jengi pangila ban job men sim se ka hima ka jong pila dang la ban pendek ikini sauteli ngindan benta ban rong saka jing rong no ka jong trai ban ngelong qualified ban long ka nong lek kurim ka ba cleansti ka nong lek kurim ka ba don borong ka ba jisu ni sawan shao ha ka wei gesi ba pin ya din jaga jing khoinam jaga toroi ngan shu ka dewa ka ga klip mat kanta ki kon Israel ki thara ki ya ka day of atonement ka jing khoinam joga jing penya suk onga tin ka jong play hadin ka jing rong no long ba ki kon Israel ki yo i Jesus Christ hashi teng soy pat hang ta ki yo i bok ne pleng dei u mesaya ba shisha pat kata ka de ka por jaga jing penya suk ka ki kon Israel kata ka de ka por ka ba ka jing ai ka jong trai la ni yo men se ma ko jong play onga tin jong ka jing ai kan sa lek piang sa ki ki trai kamu umen se ma ko jong play onom dan shu apre ki gentil handrai umen se ma ko jong ka jing pedim kan sa lek piang sa ki bari ki trai ki bari ki kon Israel ong ki tin ka jong play anda kan lek piang si ki tai ha ka jing rong no ka jong trai kan mau le se mangi ki gentil compare kat nong in yam in ut ha ka da por kan mau kan sa sa tang ka jiam na mari ka jing pedim ka sa kala lek piang sa ki bari ki trai ki bari ki kon Israel pat kata ka de ka por ka ba thang tam kapakatin ka jong lagi thu ini nama ka tantong in shifting habatang sa kani ka jing kolar bangin lek sut ka jing jathat ka jong yo bakumno re kumno uno na pinu na mimat ban kot ye ka ngidang don ka jing kolar ka jong trai ka jing ayai ka jong trai ka dang don ringkat bani ha ka bakum ka ni ka por kampat sim la let sikiti ka bali ki trai ka bali ki kon Israel ka no ka sni ka ban sa let sikiti Ogak tin ka jom lagi kan sadam ka jing panya suk lalu bin pulai nagi kitab sekarang yang kaya tu ya kata bagi kon Israel hang takin yam kin susi ya ladi bat akta kan sadam ka jing panya suk hapre ki kon Israel bat utau bat uji Yesus Kristus kata ka po bat ka jing penim nang takan salik no sikite
Bat ke mau ngila duk ke jing penim. Kam solong tip ko magapon ka jong Noah. Makin tit kini ki beriu andalak hang ya kadagala ya kadaga jing ling. Onam don show. Onam la ban plishu ya kadaga jing khang. Namala depan khang ya kadaga jing khang. Nama kata kini kapon kama piang palat nam da jongi. Ngam tip kani ka kubon ka dei nam da jongdo. Hande ka mau ka dei ka jingkot yang aning kong uban ubayeng ha kani ka klip mat jaga ka step ka banta. Pangadon kam palat ban pen kering. Ngan ya tu ibig im ka second ki ba khatu shisha kom ki kon ka jongle. Pala dangi ngim kendit mentah. Kan mau ngin sababe kom ki kon ka jongle. Ngita na ka second ka ba khatu hadu kata-kata. Ngi ka por ka jingnang pendep de ka jingkot. Ya ka jing thok na ka tin ka jongle. Lanangan pendep nangi pendep na ka ka por sa ka pan. Ban hadu kat kani ka kenpa ka ba mentah. Kan mau kani ka tma ka ba jia. Sa Middle East mentaru. Ka don ha ka jing thok ka tin ka jongle kan ong ni pi. Kadai ban pendep ya ka jing thok de ka tin ka jongle. Bat anang ye pendep ru. Pala ong ba kan mau kum ki kon ka jongle. Ngan ya thu ibia ka klip mat ka ba mentah. Ngadi kumbang la ong yipi nga smak pahaman puli ikini ki jinjia haka pertei bala ong ba way ni ki satanis ubala kala kristan menta ubarang syukala kabut hamis nam arjar arpuar bala ong ba ula yatu ya gani ya namar ba udai ubang ham hajrom la ong ba ujudan menta hakani ka meeting jo kini ki satanis kini ki secret society kini ki illuminatis laong bau judan mentah kabukum kata ke meeting baru kau ke perti ke ju penlong ye ke meeting ladang ambakla ke decision system ke ju penlong ye ke meeting ban yakut kumnong le on man lakan news nem ladang ambakla ke ju penlong ye ke meeting ke juki bagian pendep kumnong le nang ni syakamat ka agenda ka juki ki bu lupa palaong ba uneu satanis atin bola priang uji su ka jim ka ju us nama arta aku ar uya thul pa ga we ga jinjia pakata ga jinjia ga dei uya thul pa bahu arpusan kini ki satanik kelade ban pelan bahu arpusan kandon ka jing kembrio ka bashekai sari Europe kantam ni ki bade ki kristan on kem ni ki naphang balaong ba unu arpusan ka jeshi shakumta katakan news balaong ba unu satanis bon ki bomnge uong ba bon ki bomnge e kata ga bangang ong hande nga ong banamar bangaladan benta batki ladepan pelan lepai ka bakum kata balong ba kinit hake ke kindian banai ke balik na oleh tubiang ya ke agenda ke syakmat ke bagi ni satanik kini ki illuminatis ke sapendep nang ni syakmat kini ki secret society bat kata ka agenda ke agenda 27 ki ulah tu kata banang ni syakmat on push ya ka pertai berokoi bakan one syakar ka one wall religion lane ka one wall religion one wall economy lani kata niam ka batang ka way bet ka jing syakri blay ka batang ka way on pelong legal kat bala hapo jonus nam ardal arpenyo kat bala on push ya ka berthai borok ka way ban pelong legal ya ka bagum kata kadon ka tang ka way ka yo ka kot on pelong lang ni syakmat uli atul pai ka bagum kata ngim til pa do ka ni kalong shishan ya andai ka mau kum ki khon ke jong blay ni don kam ban ye pen kre kan mau kat bang mangi khon ke jong blay kat bang ka balang ka jong try ka dang don ha ka perthai ka dang don ka jing shngan ha ka perthai borok ka way ka klip mat ka bon shimo e ka balang na ka perthai katakan ni ka bor ka bakini ki brio kini ki bor jinung kin lak ban le kat bagi ki bon kan mau ka hot ki plan lepa kom ta ande kat ba mangi ni dang yeng kom ne kat ba mangi ni dang lum lang kom ne kat ba ka balang ka jong try ka dang don na ka perthai kinom la ban paniak bek ya ka agenda ka jongki bat ka de ka jingkhot ingi bangini ai doi ru ya ka perthai borok ka way kom ki khon ke jong play bat bangini ai pen kre ru ya la ka de ka jing ka jing bangina mohon bang yo jing penim tang mangi hendangin doi nam de ka yeng ka sem abang yo i ki men ki para abang yo i ki para shnong ki para thau abang yo i ke dong ka than ka ri ban ka jat men ri ba ka jat ka para bagam boy she ka jing ket ka ba shi sha yo trai bangin don de ka jing skau khia ta ka ba kum kita bangin doi ne ka da jongki paning get scam ko ba play the mon ba ka way ka men sim kan jot na hande ba barok kan wan she ka jing kala ka ba mod get scam ba play the yo shisha ban train like no akari ka jat men ri ka jing ba barok ni yo mat de ka jing kan mai ka jong trai paning get scam ka talong ka jing ka men yo trai lada mangi kum ka balang ka ba shisha ni yeng ka jaga ka ba dei panya sanem na ka da ki men sim ke ba kodo ke ba don apre ke jing bom tep ke ba don apre ke jing shate chakong
Kepada nak pergi cimpernya, haki ke jong ke berteri. Kebang idon nak kapor ka bang idon kam palak ko ki kon ke jong play. Dongin kijot nak ka bayok ti ka jong. Pin iya kom kini ke si kan don ka jing trai ka ba thamai ka ba phla ka ba kham sejrong ka jong trai nang le shekamat. Pin sayo iya ka jing trai ka ba pimpat ju inang le shekamat. Ka ba ong ka tin ka jong play. Bagaying ka ba ning ka ba khatu kan ka ba kham don burong. Bande kata ka banding kong ayo yo play ya kata ni sai nang yo iya ka jing trai ka ba phla ka jong trai nang le shekamat. Ka ba ngimpat ju i meno ha ka ba ki wei pat ki wei pat ken sai i shi shai ka burong ka jong trai. Hangi kum ki khon ke jong play han rei bu play yo iya ka ba kum kata ni dot kampan pen kre yang di kini ki sau tadi ke bang la de pan ke deu shekamat ladang ai ni pen don kam ni ke jing jing ke mamala ke sini belum shim ni ban pen don kam shi shai ni Panginoon sakhi nakam ka ke pateng ke jing haslan ke putih namar ka tatong insyakti ang og tin ke jomli kat badang sak ke jing kular bangin lai pesot sa ke jing jatan ke jing yo bang kumno re kumno uno nangi uno iman banam god syaka kalau ka basusi la damangi ke bla syakri yo play ngin syaki aga jing rong no ka jong trai kalau ko bangala depan ke deu mende ikon Israel barok kimi negeri Egypt barok baik nagi bat merat bat mereng bat jing bat barok ki jingri ke jengki bat kendong bat kena barok kimi negeri Egypt ndai tang armod ki boy syakari jaga jingkula mangiru le siah ke ka khidmat jaga ka sejak government barok ngilalung Kristen ngilakam bangi dai Kristen barok ngilakam bangi la pediang ya Yesus ndai hato siap priang ni ya mega jingrong no ka jong trai kata ke deka jingkeli ka bagi don kamban keli man ka sini kom dikon ka jong play namarkan mau ko ba ka tin ko le ka pedi hang ni kane ke deka jinghikai ka ba krau palat bangin yo nagi kon Israel bal ko ba palat lain million tam ki mi negeri Egypt tang armod ki rong syakari juga jingkula ai bagane ka ka jinghikai bangin omlong kom ta bangin omlong kom ki kon Israel bahabangi ngimi negeri Egypt ngilami no nagadogari nagadoga jaka kabangi ngini imbat ka pertai menswa habangi ngilayan ko try ngini ya shisha hado bangi na yo ya ka chikola ka jumu try ka jim ka jini ublem khot ngina magta ka ke kenta to ke step ka bamenta to ngin yet yala de ka step ka bamenta ngila don shisha ne yam yo try ka jim ka jini hado ngila don ne yam ka snam ka jumu try ka jim ka jini balada ngila don ne kata hado ngila peteng ne yam hado kat ka step ka bamenta ban yai rakhe ka jikhawi nam jong ku ba khlentiat kabamot bangin kelang kabamot man kasi nake jinglen ke basni ke jingi lese bila ilot ke paro bila ilot ki beri ki secret bila ilot ke jinglen ke balong haga bam haga di kum ta ter lese yo don pat ke jinglong ke bidang baksa ke bo men se ma ko jongle hudang kadau ya pihan dokat ke ke por ka mamenta udang kadau pet kon ke ne ka bangam soba para apa pipile ya kata pilih snow baik bangadon ke jing bomsuk api kata ke sign ka bo men se ma ko yu kadau babidon kapan kelab ya kabakum kata ke jinglong pala datang don kabakum kata bidon kampan kala kabot ngan ong yapi kacing kala kabot ko mga keret mene kamdai ka bajian tang sisin kane banjiaman kasini ka jigin ka jongpi lada kamlong kum ta pinai pinomla banyan aga jingai thamai na ko ka sini sa kawaipan pat pinom rakhi ka jing khawai nyam jaga tayo umen se monom yo shisai ka jing jongpi namar onomla banyan trilem ban ki khon ki bomla ban ko yo namaladang ngim kala kabot man kasini kateo bangi dai ki khon jaga jing bom ko ngim tre ban bret de kata ko om bret na ka jing ka jani palani kwa ban yo om shisha kata ka balang ka bakremsi balong kata ka balang ka badan burong bidan kam ban rakhi ka jing khawanyam jong ku bakrem tiat pan kasini kung ta pinong ki batmai pinmi pan ki bre ki batmai bilong ki so ni gong ka jong trai pat hangta kan sapoy ko por ka bubli na ko por shisha ka jing ka jong pi bubli na ko por shisha pingla shisha balong ka jingker khoi ka pateng ka jongpi pelong ka jingker khoi ke wai pat ka imlang ka salam pat pe shisha om dan mano bala bantur nya pi ka tin jole la de pin puli bha tin jole ka ong opsol ya ne sulong nganga pen baptis se pi da ko nei don utama wan na tin janga ubang ampit watang balang ke jingte ke juti ke ju uta on pen baptis se pi da umen se ba khoi wat ka baar ka long on pen baptis se pi da ka ding kajaho idan kami kini baru artli dan abdem cingi balang yo yang taye ke jingpen baptis umen semakoi idan kami ke jingpen baptis ke jingpen dak ke jong trai o jisu pen baptis daga ding ke jong
siya makuha jong ay. Agad kapon ni nalay lang show break at chino ay agad kapon. Tong in hit kala de shimet shimet agad step kapon.